Usamla ba job ping rop unong aiktin ke National People's Youth Front NPYF ulaya ro bat sngongu ika sorkar MDA kabala pelat ika samla puli ke Meghalaya niki eksamen CUET bantur syakmat haki jing puli jengki haki kerdan ki bakham syajrong. Usamla ba job ulaong ki samla puli ki lalat na ke CUET na ke jing tre shitam ba jing esa jong Menteri Rangbau Konrad K Sangma how Education Minister jong kari India bat haki board jong University Grants Commission ban pelat yagi samla na ke CUET na ke bentau senam puli arjar arpusau arpusan haki jing puli ha Meghalaya. Hakawai pat kalyang samla bajab ula penpau ke jing sengo buram yu sembut Menteri Rangba ke Jelau ba Preston Tensong bat ya ke hun Menteri Kabinet ke belatung ya ke kong Ida Shisha Nongrang IPS ke Director General of Police DJP bethamai ha ke Jelau. KNPYF ke Kitbor ya KNPYF ke Kitbok ya kini ke DJP bethamai halor kini ke lingkor ba ke sorkar bat kipai ba ke latenrong da ke jing syania ba jing kermen ha ki terpeng jongka. Kipai ba ki angnut bagi pulit kinwan syajan jeng kipai ba bat kipai ba kintur syajan ki pulit da ke jing syania markelia. Long kani ke IKI kalong ba ngikum ka youth wing jong ka party hadin bengi i kini kijing ngira ya trishtom hi kum ka youth wing borok way hakaba ngia let ban kendu yo honorable chief minister na ka banta kani ka CUET hakaba ke dai ban exam tanginget ba hadin ba ka jing trishtom pat kum tu ngila yo kani exemption but kani ka exemption kim dai ban sutu bakla ka datang ya ka academic year 2024-2025 but nganget ba ka future ki banwan nget ba da ka jingtri stom jang state government ngindang la ban penkre ba kumno pat ba lada ki wan kum kini ki exams ha ki snam ki dangwan ba kanang dan kanono ka failure na kaliang jong ka education department katang ba ki exams ki nya renti ki nya bet ha ki snam ki banwan ha ki future ru kani ka jala ka bi ki jongi jong ka jala ka jongi te long Home Minister jongi ba Preston Tensong ila jingba ka jing appoint ki jongi ya DGP jongi kong Idasya Nongrang ni penpau ka jing kemen na kaliang ki jongi kum ka youth ha ka ba kadai ka sin ka banikong ha ka ba ngiyo ba kum ki political party burn ha ki ba na po ka jela ka jongi ru kila penpau ya kani ba ngidai bai ban appoint ni mawar bai dai try jela na kani ka state ka bi ka jongi te kumtangi penpau ya ka jing ai kublai ya Home Minister bat ya sarkar hi borok koi ha ka ba kilathung ya madam ai nongrang kum DGP jong ka jala ka jongi bat nganget da ka jing thung ka jongi bat ngiyo hakini khnya sniru ba ka jing long close jong ka home department ba kipat ba ila play kata ka jing khang ka jongi man ka toyo ba kipat ba kila ban kendu nganget ba ka jing syania jong kipat ba ya ka home department ru kanang kiu haki snam ki nangwan te kumtaru ngiru sakwai ka ba nakaliang jo ka NPYF ni penpau kawai ba nakaliang ka jongiru kum ki samlang i don ni ka jingdiaw ka bang yo ya ka jinglong jingman hapo ka ta ka thamator te nakaliang ka jongi ni nakaliang jo ka NPYF borok kawai ni la ada request ni la ada keren ka sarkar ba ki di banlek kroy no ya ka relocation ru ya ka ta ka thamator khnang ba ki jingsni ki bami nakatu ka jaka kinommi shu hakisnam ki banangwan kiba puli jong kani ka jala ka be jongi namar ba kumangitip ba kini ki khniat sngi ki bala let kelabon ke jing plumar ka ba dei bat ka ane ka common university entrance test examination ka ba penlong ya kani ka CUET ha ka ba pon ki khun samla jong ka jala klai plumar ba na ka benta ne ka exam henrai ha kani ka sngi nga penpau ya ka jingkmen ka ba kraw ha ka ba ka University Grants Commission kala exam ya kejela ka bi kejongi na kane ka CUET hadin ba kila yo ya ka jingtho na kaliang jong chief minister badan buram jongi bat kumju ya education minister hakaba kila ya trishtom barba hangthi apo kanong ba Delhi ban pelat ya kejela kejongi ya kane ka academic year 2024-2025 bat kawairu ni kwa ban penpau hakani kasni kalong ba lingba kani ka jing pelat ya ka CUET ni nget ba ki khun samla jung i ken lat na ka jingling ka ba ki ya lingba kini ki jing
bakin let yakin ki admission ki jongki bat nginget ba da ka jinglat jong ka CUET ka jing persang jongki bakin peteng ka jing puli bakin pentriam mela dia kanang yai peteng syat-syat kalong kumne nomor ba ka centers fee kane ka CUET kelawan ngi tip ba last year ru house nam arja apply ru nila yo ka exemption dai ka exemption kam dai ka permanent exemption te kumbangi tip ba ka CUET ka dai ka ba don kam hi khna andrei ngi sothu ba ngi kum ka jala hi borok wei long borok kum ka jala mut ngi sothu ba ki bun ki khna ki wan rot chapo kane ka nong ba shlom panwat ya kata ka jingle entrance exam jongki te kata ka penpoi ka jing om tang ya ka sarkar rei ki khna hi ru mar bale ba ki ne ki center examination centers ki dang duna hapo ka state ka jongi henrei nginget ba na kine ki jinglong jingman ki banglai i kan dei ke ka ba ka government ka nong proactive ka ba kin shim ki steps kumno ba kum kini ki jing ha ki snam ki banwan ba kanum urlong shokin lat kini program hakisnan ki ban hoi na kalian jongi kum ka NPYF ni doni ka suggestion ban aisha ka sarkar ha ka ba hakisnam ki banwan ba kum kini ki examination centers ki dei bandan in every district of the state ken tang ba kanum mi kum kini ki jing hakisnam ki banwan kata ka dei na kalian jongi kum ka youth ru ni la da pha ya ka formal memorandum ha ka ba ni la request ya government ba kan trai borba nang ba ka education sector jong ka jela ka bi jongi kan kim tengi kwa na kalian juga NPYF lengi kwa bakin don be haman ki district nang ba ki kun samla juga jela kinum jenjakin bakin wan cedu syapo ka headquarter ni ka capital jong ka jela na kalian jongi ka NPYF ru ni penpau sakuai pat ka jingkeman ha ka ba ngiyoi ba aka jela ka bi ki jongi aka sir ka beningkong ka government kala appoint ya home minister ibadai na ka jela jongi bat ibadai long kemi oh iya sorry ibadai DGP